Ha ka jingim jong nga bad jong phi kum u briew ne ka briew, kiba shong kiba sah ha kane ka pyrthei shiphang sngi, ngi don kata ka jingkwah ka jingthrang lane kumba ong ki ktien nongwei, te ka ambition ban long kita kiba heh, kiba khraw, kiba tri ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Wat ha ka jingim ha ka pyrthei bad khlem pep ha ka jingim ka jong ngi kaba lawei ruh ngi kwah ban long kita kiba khraw. U Jisu ha mynta ka sngi ha ki lain kiba kut jong ka gospel u kren shai shaphang jong nga jong phi. Lada phi kwah ban long kita kiba khraw kiba tri ha kane ka pyrthei bad ha ka jingim jong phi kaba lawei, phi hap ban buh, ban bud, ban im ka jingim jong phi katkum ka jinghikai jong U Blei, katkum ki aiñ kaba ka Balang ka la buh bad baroh ki jinghikai kiba U Jisu u la hikai ïa ngi. Lada ngi im ïa ka jingim ka jong ngi katkum ka jinghikai jong U Jisu, bad kumjuh ruh lada ngi hikai ïa kiwei ban im katkum kane ka jinghikai jong U Jisu, khlem pep ngin sa long kita kiba khraw ha ka hima bneng. Kane ka dei kaba U Jisu u kren shai ha nga phi lyngba ka gospel kaba mynta ka sngi. Bad ha kajuh ka rukom, lada ma nga ma phi ngi im ka jingim ka jong nga ka jong phi katkum ki aiñ jong ka imlang ka sahlang, katkum kata ka jinghikai jong ka ri ka raid ka jong ngi, khlem pep ha ka pyrthei ruh, ha ka jingim ka jong ngi ba mynta ruh ngin sa ïoh ïa kata ka kyrdan jong ka jingkhraw. Hynrei ha kajuh ka rukom, lada ngim shym bud lane ngim shym im ka jingim ka jong nga ka jong phi katkum ka jinghikai jong ka imlang ka sahlang ne jong ka ri ka raid ka jong nga ka jong phi, khlem pep ngin sa shah pynrem. Baroh nga tharai ba ma ngi ngim kwah ban ïoh ïa kata ka jingshah pynrem ha kane ka jingim ka jong nga ka jong phi bad ha ka jingim lawei. Khlem pep kata ka ambition lane kata ka jingkwah ka jingthrang ka jingangnud ka jong nga ka jong phi iwei pa iwei, khlem pep ban long kita kiba khraw kiba tri, ba kiwei kin pdiang ïa ngi ha kane ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei bad ha ka jingim ba lawei jong ngi. Bad kumjuh ruh ha kane ka sngi U Jisu u ong haba sdang jong ka gospel, wat tharai ba ma nga nga wan sha kane ka pyrthei ban pynduh pyndam ïa ki aiñ bad ïa ki nongïathuhlypa. U Jisu u wan sha ka pyrthei ngi tip ban pynjanai, ban pyndap pynbiang lane ban pynpura ïa kine ki aiñ kiba U Blei U Kpa jong u u la ai ha nga bad ha phi, kaba U Blei U Kpa jong u u la buh ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, khamtam eh ha ka jingim Khristan ka jong nga ka jong phi. Kumba ngi tip, kine ki ktien kiba U Jisu u kren ha kane ka sngi, wat tharai ba nga ngan wan ban pynduh pyndam, hynrei nga wan ban pynjanai, u kren ïa kine ki ktien ha khmat jong ki Pharisi, ki Sadusi bad ki stad aiñ. Ngi tip ba kine ki Pharisi, ki Sadusi bad ki stad aiñ ki hikai ïa kiwei shaphang ki aiñ, shaphang kita ki kanun, shaphang kita ki rule kiba ki briew ki dei ban bud ha ka jingim ka jong ki, ba ki briew ki dei ban im kata ka jingim jong ki ba man la ka sngi katkum ka jinghikai jong ka aiñ. Hynrei da lade pat kine ki Pharisi, ki Sadusi bad ki stad aiñ kim shym khih ïa la ki jong ki kti lane la ki jong ka met, bad kim shym im ïa lade ïa la ka jingim ka jong ki katkum kata ka jinghikai ba la thoh ha ki aiñ. Ki tip bad ki la pule bha ïa ki naduh A haduh Z jong ki aiñ baroh khoit, hynrei da lade kim shym im ka jingim ka jong ki. Bad ym dei tang kata ka jingpule bad ka jingtip bniah jong ki ïa kine ki aiñ, hynrei kine ki Pharisi, ki Sadusi bad ki stad aiñ ki nang thaw thymmai shuh shuh ki aiñ kiba U Blei u la buh ha ki briew. Ki nang pynkhia shuh shuh kata ka jingkit lane kata ka jingim jong kito ki briew kiba im ha ka niam ka jong ki, kham bun ban ïa kaba U Blei u la ai. U Blei u la buh ki 10 tylli hukum, hynrei kine ki stad aiñ, ki Pharisi pat ki dang add shibun shuh shuh, ki dang pynbun shuh shuh ki aiñ, ki kanun bad ki rule. Haduh ba ki briew kim shym lah shuh ban im ka jingim ka jong ki. Kim lah shuh ban bud lane ban ïaid lyngba kito ki aiñ ki kanun kiba ki Pharisi ki la at shuh shuh ïa ki jinghikai ki jong U Blei. Dei namar kata ka daw U Jisu u ong ba nga wan ban pynjanai ïa ki hukum, ïa ki aiñ, ïa ki rule, ïa ki kanun kiba U Blei U Kpa u la ai ha phi, kaba U Blei U Kpa u la buh ha kane ka pyrthei. U wan ban weng noh ïa kito ki jinghikai bakla ba ki Pharisi ki la hikai. U Jisu u wan ban pynduh pyndam noh ïa kato ka jingngeit bieit jong kito ki briew ha ka por ka jong u. U wan ban pynjanai, u wan ban pynsuk lane ban pynsting ïa ka jingkit lane ïa ka jingim jong kito kiba ngeit ha U Blei. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, U Jisu lyngba ka jingim jong u da lade hi u hikai ïa nga ïa phi ba ngin im ka jingim ka jong nga ka jong phi katkum kata ka aiñ jong ka jingïeit Blei bad jong ka jingïeit ïa ki para briew. Ngi dei ban ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud ka jong ngi, naduh ka bor, ka sor, ka jingmut, ka jingpyrkhat bad ka jingdon ka jingem ka jong nga ka jong phi. Ka la biang ïa nga ïa phi ban long kita kiba khraw kiba tri ha kane ka pyrthei bad ha ka jingim lawei, lada ngi im ka jingim ka jong nga ka jong phi da kaba bud ïa kata ka aiñ kaba U Blei, kaba U Jisu u la hikai, ba ngin ïeit ïa U Blei bad ngin ïeit ïa ki para briew ki jong ngi. Kham palat ïa ka aiñ jong ka jingïeit kaei pat. Hynrei kumba ngi ong, kumba ngi tip, kine ki Pharisi ki la kylla matlah, kim lah shuh ban ïohi ïa kata ka jingïeit Blei bad ïa ka jingïeit briew. Ki ïeit eh tang ïa kine ki rule, ïa kine ki aiñ, kine ki kanun. Hynrei U Jisu u ong ha nga ha phi ha kane ka step ko hynmen ko para, lyngba ki ktien ki jong u, lyngba ka jinghikai ki jong u, lyngba ka jingim ka jong u, u la pyni ïa nga ïa phi ba ka jingïeit ka long kaba donkam tam ban long kita kiba khraw kiba tri ha kane ka pyrthei bad kumjuh ruh ha ka jingim lawei jong ngi. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka step, haba U Jisu u la wan ban pynjanai, ban wan ban pynsting, ban wan ban weng noh ïa kita ki jinghikai bakla, bad kumjuh ruh u wan ban weng noh ïa kata ka jingkhia jong ka jingkit ka jong nga ka jong phi. Hynrei ha kajuh ka por u hikai ïa nga ïa phi ba ngin pynshong nongrim ïa lade, khamtam eh ïa kata ka jingngeit Khristan ka jong ngi, ïa ka jingim Khristan ka jong ngi, ha ka jingïeit Blei bad ha ka jingïeit briew. Dei namar kata ka daw, to ngin phai sha U Blei Trai Kynrad ha kane ka step, ngin aiti ïa lade ha u ba U Jisu u nang pynskhem shuh shuh ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi, ïa ka jingngeit ka jong nga ka jong phi, ha kata ka aiñ kaba U Jisu u la wan ban pynjanai ka jingïeit Blei bad ka jingïeit briew. To ngin khabrip ki khmat shaphang, ngi duwai, ngi aiti ïa lade ha U Blei Trai Kynrad. Ba lyngba ka jingïasaid jong U Jisu, lyngba ka jingdon ryngkat jong U Jisu, bad kumjuh ruh ka jingïasaid ba don burom jong ka Mei Bneng jong ngi ka Maria Theisotti, U Blei U Kpa un ai ïa ngi kita ki jingaiei ki jingkyrkhu kaba ngi donkam, khamtam eh ba ngi lah ban im ka jingim ka jong nga ka jong phi katkum kita ki aiñ kiba ka Balang ka la buh, bad kumjuh ruh ba ngin bud, ba ngin im ka jingim ka jong ngi katkum kita ki aiñ, ki rule, ki kanun kaba ka imlang ka sahlang ka la buh ha khmat jong nga jong phi, ba ngin long kita kiba suk kiba saiñ ha kane ka pyrthei bad ha ka jingim lawei jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.